Watla kanong po civil hospital ka badai kawai nakijaka ai jing sumar ka ba ai jing sakri ki paiba jong ka Ri Bhoi district akaliang man sumar sukher ya kijing pang jing stom kadai ka jaka ai jing sumar ka balak hamremru badia kane ka hospital lapet bat penyaru da ka office u district medical and health officer lembat ka medical superintendent Henry ka basokhia hadu kata-kata kalong baka office treikam jong u DM&HO kamsem lala bandon setia yala ka jaka treikam ka Bapura lane ka office treikam joka ya kane ka office u DM&HO tat hadu kini kesngi lapen treikam lang napo ka ying building ka badai jong ka trauma center ya ka ba on supply ocean haki banai ke bansawan ka jingkli kalong bakum nopat ka office u DM&HO kan treikam hadin balapli ya ka trauma center kinong thok kubor kilayo banekren baru Dr. M. Mauri DM&HO ka district hakaba ulai thu bakane ka office kadang treikam hi napo ka ying building jong ka trauma center ban nakaliang kane ka office kala persangru ban yono dala ka office treikam ka Bapura ulai thuru ban nakaliang ka office u DM&HO kala depha ya ka proposal ban teno ya ka building ka Bapura nak benta ka office u DM&HO bat ondang abru ya ka kaipot nak sarkar jela ke tu building deh bisa ketemu jiwa sedikit dengan ni yang ba nakaliang engineering wing la ada prepare untuk dia te matrai kan sana cakap apa pasal treikam pasal longkap ni similiti bagi saya tarik ke kanang sempor nomor ba paling office yang mengatakan kam sisa nomor ta kan ni kan ko kami ni district hospital deh te belum ya siapnya ni tinggal dan kam ni building ni te kembalong mentakan ni ka of trauma mentakan sastang mentreikam te hatu ka nomdon kanu ka jing thot ane jing wit abai treikam ka trauma Kontrak ni ka trauma la ka sedang ia mentahi atrai din sa tunal kam sa tang ground floor atau first floor tengi mentahi syong ka second floor bat ka third floor ni bedan kam ni aja te ka bai dia bertiga jakat kam belum ila syong kamnya te ka bai dia bertiga jakat nakaliang ka office jong pipila take up show government ka ila ada ha katu ka engineering ni dia on ada submit di DPR telano pi expect terhadap ka construction kan sedang ngamkit nang tamangi utility ba naman day wala kam sa ta sa